Paralok wan, kane ka pung ka dei hapoh Sakwang, kaba hap hapoh South West Khasi Hills, ba la dep theh dohkha namar ka jingkup khwai ka bam. Ba la pynïaid da Bah Hep Didoh, Bah Arlin Lyngdoh, Bah Jeffrey, Bah Biu Pynïaw, Bah Kashan Syiemlieh, bad Bah B Thongni. Ka tarik ka dei ba ha ka 20 tarik bnai 10, 2025, ka mut na sngi nyngkong. Ka dei ruh ka sngi shuti, por khwai ka dei 9 baje haduh ka 3 baje janmiet. Bad hangne phin ïoh ki prize kaba nyngkong 50,000, bad ba ar 20,000, bad ba lai 10,000, bad kin don ruh i consolation ha group A bad group B. Ha group A phin ïoh 5,000 marwei haduh 10 ngut, bad ha group B phin ïoh 2,000, 2,000 haduh kaba khyndai, bad ïa uba 10, ka mut u last consolation na kiba khadduh tam, un ïoh da ka special, ka mut un ïoh 4,000. 4,000 un ïoh u last consolation, ka mut u number ba 10 na ka consolation B, un ïoh haduh 4,000 marwei. Bad entry ticket tang ha por step, ha ka por 5 baje mynstep entry ticket ha ka 20 tarik bnai 10, 2025, ka mut tang por step entry ticket namar jong phi paralok wan. Bad paralok wan phi lah ban phone ïa kine number lada phi kwah wan hangne ka pung, kane ka dei hapoh Sakwang. Ka dei ruh ka pung ka jingpynai khwai man ka sngi, bad hangne ruh ki don bun ki kharim, ba ka dei ruh ka jaka ba pynlong khwai ha man la u bnai hangne pynlong khwai beit. Bad namar ki paralok ba sngewtynnat namar ka lucky draw, kan don ruh ka lucky draw hangne phin ïoh da ka pisa 30,000 ba nyngkong. Lada phim treh ka pisa phin shim da ka scooty, ka dei Yamaha re. Bad phin ïoh ruh ka prize kaba ar namar ka lucky draw 10,000, bad kaba lai 5,000. Bad ka dor ticket hangne ka dei beit tang 50 tyngka kawei ka ticket. Bad paralok wan phi wan hangne jaka ba wan shim bynta namar ka jingkup khwai, ka dor ticket hangne ka dei beit tang 500 tyngka shi ryngkat khwai. Bad phi lah ban phone ruh kine number phone. Kane ka pung ka dei hapoh Sakwang, hapoh South West Hills District. Ta, peit ki dohkha mo. Ta. Ta. Tynnat bha ki dohkha mynta Sakwang. Ta, na bynta ka 20 tarik. 50,000, 20,000, 10,000. Bad consolation 5,000 10 tylli. 2,000 10 tylli. Ïa wan wan paralok wan ka 20 tarik. Pung ba lai Sakwang ma, pung ba lai. Ta. Ta nga dep ban theh dohkha paralok wan ka shong sa kaba ka nasib jong phi. Ngim tip ïa kaba don shapoh um ma ngim lah leh ei. Bok phin ïoh prize ba kata sngi ma. Ta. Ta. Ju ihun bha ma dohkha prize dohkha 5,000 shibun 50. Ba heh, ba heh ma peit. Paralok wan namar ka 20 tarik. Ha. Entry ticket beit tang mynstep. Ka pung ha Sakwang kaban sa ïa pynkhwai 20 tarik October 2025, kaba sien nyngkong. Tynnat bha ka pung ma. La. Biang dohkha prize pung ba saw, peit tu ba heh. Ta. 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 Em biang la la rin cherot di dio snai la. To ka pung khlieh Sakwang, to sei sei dohkha prize ni pung khlieh peit. Dohkha prize ma. Dohkha 50,000, dohkha kano to sei to ba pung katu dohkha heh bha ni pung rit. To. Katu kan ka 50 ne ka 5,000 kano to. Tu kan ihun ba peit katu phi i. Vung la ïaid. To. Ta. Ta. Dohkha pung khlieh ma. Ta. Ta ba pynlar ka pung. Ta. Ka pung khlieh Sakwang. Pung rit, pung rit peit. Pung rit Sakwang. Pung rit. Tu dohkha peit tu la ïa ba theh. Pung rit Sakwang.